Ka step babha ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai Jisu U Nongpynim jong ngi. Ha kane ka step nga wanrah sha phi ka ktien U Blei halor kawei ka subject, A Trai to kynmaw ïa nga. Kane ka dei ka jingduwai kaba mih na shapoh ka dohnud ha ka por jong ka jingsngewsih, jingduh jingkyrmen, jingsngew ba la shah kyntait. Ka dei ruh ka jingkyrpad ïa ka jingwan jngoh ka jong U Blei, ka jingisynei ka jong u, ka jingpynim bad ka jingpyllait jong u. U nongrwai Salm u ong ha ka Salm kaba 106 ka dkhot kaba 4: To kynmaw ïa nga, A Trai, da kata ka jingisynei kaba me la don ïa la ki briew. A to wan ïa nga bad ka jingpynim jong me. Ha kane ka por ngin ïa peit bad nga na ka ktien U Blei shaphang ki lai ngut ki briew kiba ha ka por jong ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim, ka jingkut lad jong ka jingim, ki la khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ki ong, A Trai to kynmaw ïa nga. Uwei na kita u dei u dakaid halor ka diengphna, uba la shah sahnarphna ryngkat lem bad U Jisu. Une haba u la peit ïa lade u ïohi ba u long uta u nongpop uba dei hok ban shah sahnarphna, u bym don shuh kata ka jingkyrmen ha ka jingim, bad u sngewthuh ba kaba kut ka jingim ka jong u ka dei ka jingïap. Ha ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 23 ka dkhot kaba 41, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong ba u la duwai, u la khot ïa U Jisu, u ong, Ko Jisu, to kynmaw lem ïa nga ynda me la poi ha ka hima jong me. U Jisu haba u ïohsngew ïa kane ka jingkyrpad jong une u dakaid, u la ong, Ha kane ka sngi men ong lem bad nga ha ka Paradais. U Jisu u shah shkor ïa ka jingduwai jong u dakaid kaba mih na ka dohnud ka jong u. Bad uba ar pat u briew ngi lah ban shem na ka kitab Nongbishar, bad uta u dei u Samson. U Samson u dei u briew uba la pawnam bha da ka jingkhlaiñ bor ka jong u. U dei ruh uta u briew uba U Blei u don ka plan ha ka jingim ka jong u. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi haba une u Samson, u briew uba khlaiñ bor, u la lehkai ïa la ka jong ka jingim. U la ai noh ïa la kata ka dohnud bad kata ka jingïeit ka jong u sha kane ka Delila kaba dei ka nong Philistia. Bad kumta khap noh ïa u shñiuh jong u Samson. Ka bor ka jong U Blei, ka jingdonryngkat ka jong U Blei ka la kynriah noh na u Samson. Bad u Samson u la long kum uta u briew uba khlem bor. La teh la khum ïa ki kti ki kjat ki jong u, la khlong ïa ki khmat ki jong u, la pynlong ruh ïa u tang kum uta u nongleh biria ha khmat ki nongshun jong u ki Philistia. Hynrei ha kata ka por kaba kut jong kata ka jingim jong u, ka jingkut lad kaba u ïakynduh ha kata ka por, ka jingduwai ka jong u Samson, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka kitab Nongbishar ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 28. U Samson u la pynlong ka jingduwai. U ong, A Trai uba U Blei, nga duwai ïa me, to kynmaw ïa nga bad to pynkhlaiñ ïa nga. Nga duwai ïa me sa tang kane shisien. U Blei u shah shkor ïa ka jingduwai ka jong u Samson. Ha kata ka por u shñiuh u la mih pat na u Samson, la pynshait bor pat ïa u Samson. Bad ha kata ka por u Samson u la pynïap ïa ki nongshun ki jong u kham bun ban ïa kita kiba u la pynïap ha ka por kaba u dang im. Kaba lai pat ka dei ka Hana kaba ngi lah ban shem na ka kitab kaba nyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba nyngkong. Kane ka Hana ka dei ka briew kaba lyngkhi, ka bym don khun. Namar kata ka jingbym don khun bad ka jinglong lyngkhi ka jong ka, ka la mad shibun ki jingshah kren beiñ, ki jingshah ibeiñ na kita ki briew kiba don sawdong jong ka. Kumta ka jingim jong ka ka long kaba dap da ka jingkhuslai bad ka jingduh jingkyrmen. Hynrei hapdeng kaba kum kata ka por, ka Hana ka sngewthuh da lade kam lah ban leh ei ei. Ka la duwai bad ka la kyrpad sha U Blei. Ha ka kitab kaba nyngkong Samuel ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 11, ka Hana ka la pynlong ïa kane ka jingduwai bad ka la ong, A Trai ki paid, lada shisha men khmih ïa ka jingjynjar ka shakri jong me, bad men kynmaw ïa nga, men ym klet ruh ïa la ka shakri, hynrei men da ai khun shynrang ha la ka shakri, te nga ruh ngan aiti ïa u ha U Trai baroh ki sngi ka jingim jong u, bad ka syrti kan ym dei ïa ka khlieh jong u. Kata ka dei ka jingduwai bad ka jingkyrpad jong ka Hana. U Blei u shah shkor ïa ka jingduwai jong ka Hana kaba mih na ka dohnud ka jong ka. U kynmaw ïa ka, u wan ban jngoh ïa ka. Bad kumta ka Hana ka la pun khun bad ka la ïoh ïa u khun shynrang uba dei u Samuel. Kata ka dei ka jubab ka jong U Blei ïa ka jingduwai kaba mih na kata ka jingkyrpad jong ka Hana. Paralok ba ïeit, ha kane ka por phi la ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, lehse don na pdeng jong phi ruh ha kane ka por phi mad ïa kiba kum kine ki jingeh, ki jingïakynduh ha ka jingim. Hynrei ngi ïohi hapdeng kiba kum kita ki jingeh, ki jingïakynduh, kumno ba U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong u Dakaid halor ka diengphna. Kumno U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka jong u Samson hapdeng ki jingkut lad. U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong ka Hana hapdeng jong kata ka jingshah khuslai jong ka jingim bad ka jingshah ibeiñ ha ka jingim jong ka. Ha kane ka por ruh lehse don na pdeng jong phi ki paralok kiba ha ka jingim ka jong phi phi sngewthuh ha ka jingim jong phi la teh la khum da ka pop, kaba phi sngewthuh da lade phim lah ïa ka ban ïaksaid, phim lah ban ïaleh ei ei. Phi sngewthuh biang biang ruh ba kaba kut ka jingim ka jong phi phin ym lah ban ïoh ïa ka bneng, namar kata ka pop ha ka jingim bad kaba kut kan long ha kata ka dujok. Hynrei ha kane ka por lada phin khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, khot ïa ka kyrteng jong u da ka dohnud baroh, Jisu um lah ban wan jngoh ïa ka jingim jong phi. Jisu un jubab ïa kata ka jingduwai bad kata ka jingkhot kyrpad jong phi, un ai phi ka jingim kaba bymjukut. U jubab ïa ka jingduwai jong u Dakaid halor ka diengphna, u ong ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka paradais. Un jubab ruh ïa phi lada phin khot ïa u da ka dohnud ka jong phi baroh, un wan ban jngoh ïa ka jingim jong phi. Ïoh lehse don na pdeng jong phi ha kane ka por kiba shisien phi la mad ïa ka jingpynim ka jong U Blei, phi la mad ïa ka jingsuk ka jong U Blei. Hynrei namar ka jingbymphikir ïa la ka jong ka jingim, namar ka jingailad ïa la ka jong ka jingim ha ka pop bad ha ka pyrthei, la teh la khum ïa phi sa shisien pat da kita ki kynjri jong ka pop jong u Soitan, jong uta u nongshun. Phi la duh noh ïa ka jingdon ryngkat U Blei, phi la duh noh ïa ka jingsuk ka jong U Blei, phi la duh noh ïa kata ka jingïeit Blei ïa ka dohnud jong phi. Hynrei ha kane ka por lada phin khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu sa shisien pat, u kloi ïa ka ban wan ban jngoh ïa phi, ban pynthymmai pat ïa ka jingim ka jong phi. Kumjuh ruh ha kane ka por lehse don na pdeng jong phi ki paralok kiba sngap ïa kane ka khubor, phi la ïaid lyngba ki sngi ki snem ka jingim jong phi ryngkat bad kata ka jingkhuslai, ka jingduh jingkyrmen, ka jingkhanglad ha ka jingim, la ka long ha ka trei ka ktah, ha ka ïoh ka kot, lane ha kano kano ka bynta jong ka jingim. La slem phi ap ban ïohi ka kular jong U Blei ban pyndep ha ka jingim jong phi, ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Hynrei ka don tang ka jingkhanglad ha ka jingim. Ha kane ka por lada phin wan ha khmat jong U Trai ban theh ïa ka dohnud jong phi kumba ka Hana ka theh ïa la ka jong ka dohnud ban khot kyrpad ïa U Trai ha kane ka por, ba U Trai da ka jingisynei jong u un wan jngoh ïa phi, un phai kyrpang ïa ki khmat jong u sha phi. Blei un sngew ïa phi ha kane ka por. Blei un leh ïa ka kam bah ha ka jingim jong phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, uno uno ba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai un pynim ïa u. Nga ngeit ba uno uno ba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai un pynim, un pyllait, un pynkhiah. U Blei uba ngi duwai, U Blei uba ngi shakri, u dei U Blei uba ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong, haba U Trai u kynmaw ïa ka Rakhel, la plie noh ïa ka kpoh jong ka, la weng noh ïa kata ka jingshah ibeiñ na ka baroh. Blei u lah ban leh na ka bynta jong phi ruh ha kane ka por. Ngin ïa duwai ha kane ka por. A Trai Jisu ba ïeit, ngi wan ban ainguh ïa me namar kane ka ktien ko Trai kaba la kren ha kane ka por ko Trai, ai kan long kum u symbai uban hap ha kata ka dewmet ha kito ko Trai kiba kloi ban pdiang ïa ka ko Trai. Lada don mano mano ko Trai kiba ïohsngew ïa kane ka ktien, kiba pynlong ka jingduwai ha kane ka por ko Trai ba ïeit, kiba don hapdeng ka pop, ka jingshah teh mraw ha ka jingim ko Trai ba Blei. Trai ba ïeit, ktah ïa ki ha kane ka por ko Trai ba Blei. Pynim ïa ki ha kane ka por ko Trai ba ïeit. Kin mad ïa ka jingpynim ka jong me. Lada don ko Trai kito ki briew ko Trai ba Blei, kiba shisien ki la mad ïa ka jingpynim ka jong me, hynrei namar kano re kano ka jinglehkai ko Trai la ka jong ka jingim ryngkat bad ka pop, ka jingailad ïa ka pyrthei ïa ka jingim, sa shisien pat ki mad, ki duh noh ïa kata ka jingsuk, ki mad ïa ka jingshah teh mraw pat ha ka pop u Soitan. A Blei, nga duwai ha kane ka por ba men ktah pat ïa ki, men pyllait pat ïa ki, men wan jngoh ïa ka jingim ka jong ki ko Trai ba ïeit. Lada don ruh ko Trai ba ïeit kito ki briew kiba don hapdeng ka jingkhuslai, ka jingkut lad jong ka jingim, ka jingkhanglad ko Trai ka jingim, kiba da ki snem, da ki snem ko Trai ki la ap ban ïohi ïa kata ka jingpyllait, ïa kata ka kular ka jong me ka jingim jong ki. Trai, ha kane ka por ba ki wan sha me, ki duwai sha me, ki phai sha me, ki theh ïa la ka jong ka dohnud sha me, ai kin ïohi ka jubab ka jingim jong ki, ba une u snem u long u snem ko Trai ba Blei, Uba men da wan jngoh shisha ha ka jingim ka jong ki keiñ ko Trai bad Blei, ban pynim ïa ki ko Trai bad Blei, ban pyllait ïa ki ko Trai bad Blei, plie ka lad ka lynti ban kyrkhu ban pynroi ïa ki ko Trai ha ki bynta baroh ka jingim jong ki. Ai nguh ïa me ba me sngew ko Trai bad Blei ha kane ka por ko Trai bad Blei, ïa kine ki jingduwai baroh ko Trai. Ba to kyrkhu ko Trai kito baroh kiba khot ïa ka kyrteng jong me keiñ Trai, bad kiba shahshkor ko Trai bad Blei ïa kane ka ktien jong me ha kane ka por. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.